akan dikemas berkuit insa duai ni kamata adal kisah bahasa Yomoi untuk singka penang taru ikrisan dame supai. Supang ini yang nisim kenembar lai spa lai pesau, kenembar lai spa lai pesau. Ha kakateng ukpa badukun badumen sem bakhoi amen kajing e jung trai jung yu Jesus Christ bad kajing e jung ublay lem bad kajing slog jung omen sem bakhoi kinan rengkat bad pi baro Ringkat bad biru, ngai kajing iro ngai kajing kublay ngai ke boram kanam ya blay trai kanrat ubalari balasumar yang abade pi ubala pendap bola penbiang yang badapi badul ai kane kasngi ke batmai yang badapi kum kata kedak ke jingkhot ke jungu yangi ban ikrpang yu yangi ban wan khamjan su ukhot yangi bangin IT yalade telitelan den matagdau ko hanmen ko para ha kane kasngu try bahan riu jong ka ayam ke jungi ngi pen pau ke jing sngungu ke jing ken ya kane ke jing kraw jong ke jing ich jong ke jing isne ke jong blay ngi de ban kan mau man ko por ko hanmen ko para bad de kata ka kamram ke bamanga ma pi ngi le
hakajung em gajungi khamtame habang yeng hakmat kaduan kadopat kajung blay ngin penmap nagbanta kipop kisang nagbanta kilat kilat kipamanga mapi ngilale namar ngitip kom kibreu bon sen ngi tamsneng ya oblay lengba kajung tamsneng jungi ya imei pa lengba kajung le persha jungi ya kamon lane kajung ptha jong ki bahalor gijungi lane ya kajung hikai jong kabalang teng teng gile pop lengba kajung mot kajung perkhat ke bamanga mapi ngimla basnutho ngimla ban ngim kwa badan kum kita kajung mot kajung perkhat han re kita kajung mot kajung perkhat kiwan hanga badapi kum juro lengba kiktin ki bangi kren ngim kwa ban kren han re bonsen ngi kren kiktin ki baklamakor kiktin ki ba auria ki ba pensusi yoblei bat ki hanman ki para gejungi ngile ki kam ki bangim dei banle kom ki khon ki jungu dei matak daw ha gane ka step ngin kan mau ken ya ka baw trai uang haba piwan ban terwa ya ki jing terwa hakmat kaduan ka jungblei lada pikan mau ba pile pop yano yano ne mano mano bale persaya pi i ya ki jing terwa jung pi kilaj ban panyasuk berki hadin kata wan ban terwa ya kicing terwa jung pi kine kide kicing khot ki jong jisu yang abade pi ko hanmen ko para dair mata kedau to ken menta sipor ngin puson yala ka jong em da kicing skuret ngin pai shoblei ngin penmap naublei nag banta ki pop kisang baro ki bangilale berkum juru ngin raikut ken halade menta ki klimat bahadin kane gamas ke bekhoj ngan lej bat panyasuk bat gitu ki breu ki ba nga shun bat gitu ki breu ki ba ngayele persha lane ki breu ki ba ngam kwa ban kren lane ki breu ki ba ngisi hakajeng em jajal halaka jong kedenot penmap no try na banta ki jing dona breu jungi baro ai bo try un map yaki pop kisang junga ba jung pi un pedyang ken ya ki ne ki jing terwa ki bangi terwa lengba kane kamas ke bekhoj to ken menta klemat ngin pediang yalade bangilong kinong pop hakmat jong trai kenang bamanga mapi ngin long susha kita ki bru ki bakuj ki bru ki babidor ban menta ya kene gejung maya ke bakrau nga pla hau blei badan bor baro bada pi ko hanmen ko para banglale pop sibun da gejung perkat da kiktin da kikam da gejung leklet da gejung le palat junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakrau junga namar kata ngakarpat ya kamaria bekoj kabaya sa kathei sati ya kangel berkirkoj badapi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis na ingi madalama bagi pop jungi unyala mingi sha kajung em bom jukod amen. Good try to listen. Good try to listen. Good try. Good try to Trong pada kendal jingsu
Hagi ben riu baro badan kamon baba Iya roya me Inamban imane Iyai ben don burom Bangis yame Try go bless him go padan berbaro go kun barwe yupa go try uji surprise go kun lang brodu blay bakit kipa protect top yang kajing kerpan Dos ngeusen yangi Petang mame bakut Petang mame utrai Uwe bahag Petang mame ko Jesus Christ Mame bayai long blay Ajing ya long kawe Badu mensiaku Akabura mukpa Amen To ngin ya duwai Bu ya gijing tumu baper jung pi Hakmat Ujisu Nagbanta gijing don kam jung pi baro Niwan rak madu trai nagbanta kito gibapang gibasutam Kamtame kibreu kiba ngitu lane kibakerpa di gijing duwai jungi Giduwai nagbanta gijing kala kibamod kinang pop Nagbanta kirang ba kilong kami kikon semala jungi Kibasetem rau ha kijing Sni boper jong kena kepertai Nginang yai duai nak benta ke Paris ke jungi Kerpang kat bangin nak pen krek nak benta Kajing pen kentang lengdo hau benai ban sawan Si benai tik benta Nginang duai ke nak benta Kajing kajing kerku Nak benta ke bor kajung play Ha ke Paris ke jungi Ai babarok ki pai Kristen jong ke Paris ke jungi Kila ban si benta Da kata kejung kejung ki ya kaparish bat ya ublehi yalade. Ko blei me uba melasa hakidonot kiba bet bat kiba shida. To ai ba da kejung jung me ngilong kita kipat ha kiba mes ngeu pha ban shong ban sa. Dau trai jungi Jesus Christ ukhon jung me ubi mat basan cha rengkat bat me ha kejung long kawe jong men sembakut ublei Junam la junam. Amen. Kajung plena ke kitab Jeremia. Kumneu trai uong. Latim yau breu upasanya sya ubreu. Pat upa penlong ya kado kajung klan chungu. Upa katanu chungu kapai lentet nau trai. Ulong kum kasanyum hakiri shiep. Pat un om yo I chung bha ai. Un sa syong haki chaka paterkong kari kenca. Hakadau mlu kapa klem breu. Lakurku yau breu upasanya hau trai. Upa kajung shanya chungu kadai utrai. Ulong kum uding balatung hajan ku Upa pinpur lagi tet syarut kawa. Pat shifting habawan kejeng shit. Namar kisla jung kijerngam lenter. Pat kuslai haus nem barang rangkyang. Namar ba pep pansai kiso kaktin jung utrai. Sam benikong nomor drus pa nyopulai.
jongi suku priu ubam yai bat ki bama ubam bud ya ka jingai bu jongi suku priu ubam yai lentinong po ubam shong ne ya lang bat ki Tunang rai, raya royu try, ublay usim jongi, suku priu baslo bagamonu try, papusan senyaski hukum jongu. Teulong kumbuding batung rodwan Ubasay na uso ala ayo Tunang rai, raya royu try Ublay usim jongi Kumbuding bagis lakim tutorno Kat kaba ujune kayai manba Om kumta yakibaman Ilang stad bagal erga jurongno Tunang rai, raya royu try Ublay usim jongi Kibaman kin om shan hajing bishan Menong po pagkajing yalang reward Nabutray uyay daya kibahon Galanti ilong manu penduno Tunang rai, raya royu try Ublay usim jongi Kajung pele nak sithi banakong upalus pukhosh ki kristan hakurin. Ko para lada layala ba ya kris lamipat na kijingyap kumno don na phigi ba ong ba don chingmipat chung ki bayap. Nama lada pin mipat ya ki bayap. Te ya kris ru sham la ching na pin mipat. Palada sham la mipat ya kris kajingye chung phi kaba phi jai e pat phi dang sa hakapop chung phi. Te kumta kituru ki balayo thie ha ukris Kilayap cindu cindam, ada kila kermen hau kres, tang nak pentak ni kucing im, tengilong kibru kibas nubok tam nak kibaro, Henry da shisha ya kres la, ben mipat nak kucing yap uso nungkong jong kitu ki balaya tiano, kakten uterai. Hallelujah. Ilong kibaskem junom la junom. Hallelujah. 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 Utrai udan rengkat bat pi Rengkat bat piru. kai jing pule na ga gospel bakoit kat kum ulukas kaburam hame ko try
Hakata kapor uji sulahiar naulum bat ki khadar ngut badulayeng hajaka madan lem bat bun ba kisenran jengu bat ki pajba Berlin Navarro ka Judea bat Jerusalem bat nakakap duriau ka Tirus bat ka Sidon ki balayawan bat sengabiu bat ba en penkoj na gejingpang jongki uji sulapet shan halagi senran bat ulaong suk mapi ki baduk naba ka himau blei kalong ka jongpi suk mapi ki batngan menta naba ensa penkedang yapi suk mapi ki bayam menta naba pin sarki suk mapi haba ki breu ki si yapi bat naba ki kentaj yapi bat ki keren ben yapi bat ki weng no ya kerdeng jongpi kum kabasniu nagabanta ukon jong ublay dokumen hagata gasngi bato kenti daga jingkemen naba hakmi kabainong jongpi habneng kalong kabakrau namar kikpa jongki galale kumju ya kinong yutu lupa Henry kordiapi kiba rispa naba pilayo ya kajingtengan Kordiapi kiba kedang menta naba pin satngan Kordiapi kibarki sahu menta naba pin sasuse bat pin sayam Kordiapi haba kibriu baro kikren penroyapi namar kikpa jongki kile kumju ya kinong yatu lempa balamler ka gospel jong utrai Singara yame kutris. Kohan men ko para habangi pusan ya ka gospel bamenta kesngi ngisutho bat ngio i bau Jisu ulale persya neukran persya ya ka jinglong jonga bat jungpi kibreu ya ka jingkwa ka junga ka jungpi kibreu ya ka jingdon ka jingem ka junga bat ka jungpi baleng yong ujisu ukran persya ya ka jinglong lane ka jingkwa lane ka jingdon kam lane ka jingdon ki jungi namaru Jisu lengbai kine ka jing hikai ki jungu ka bangi yong ki beatitudes ukran shai sapang ka jinglong ka jingdon kam bat ka jingem jongi kibreu habangi pej yala ka jong ka jingem ngi don kam ya ka spa ka peu ngi don kam ya ka jingdon kam ka bangi don kam man ka sngi ka jingem namar klem ka spa ka peu klem ka pisa ka tengka klem ka jingdon ka jingem ka junga ha haing asem ngi yomat ki jinge ke jingjinjar bat ngi tip ba ladang ngim dan ka spa ka peu ladang ngim dan ka pisa ha ka jingem ka junga ka jingpi kat no shisha ka pen sosat yangi kat no shisha ka pen jinjar ya ka jingem junga ba jingpi ha ka ne ka prathei de de mat ka dau kat kum ka jing sngew ka junga ka jingpi ka spa ka peu ka hajar ka tengka ka jingdon ka jingem kalong kabadan kam bat kabakongsan hadu kata bat katkum kajing pej kajing kmi bat katkum kajing snutho jungi gibreu ngi ong ba ubreu ubadan kaspa kapeu ubreu ubadab ubabiang ubadan kahajar katengka haying asam jungu ubiang lut nadong sadong utau de ubreu balakerku dau blei kita kilong ying kibabit kibabiang nadong sadong kibadan ka ying ke bahak kibadan kali kibadan ka kendau ka siap kibiang nadong sadong ngiyo i ban ngiong ba kini kilong ying kidai kita ki ying kibala kerku dau blei hanrei ko hanmen ko para ujisu ukren palat ban ya kene ka jing skutho junga ba jungpi ka jing don ka jing em ka jungpi ka jing yo ka jungpi lane ka spa ka peu ka jungpi ka de shisha ka jing kerku ka jong blei
han reu Jisu uang menta kasngi suk ma phi ki baduk na ba ka himau blei ka long ka jong phi kum no ken ngilaban pediang ya kena ka jing hikai ka ba u Jisu uang suk ki baduk suk ma phi ki baduk na ba ka himau blei ka long ka jong phi ngong men ni kum no ken ngilong ki basuk haba ngim don ka spa ka phau kum no ken ngilong kita ki basuk haba ngim don ka ying ka sem ka ba he ngim don ka jing em haka ying ka jungi haka phalau ka jungi haka jing em ka jungi kum no ken ngilong ki basuk haba ngi perkhat ya kana ka jing kren jong Jisu ngi ong ba Jisu sisa mo wala kren persya ya ka jing long jonga ba jong phi wala kren persya ya ka jing don kam jonga ba jong phi wala kren persya sisa ya ka jing don ka jing em ka jungi ko han men ko para ngakwa ba mangi iwe pai we ngin sngu thu ken ba leu Jisu uang ya kine ki kenten ningkong na sabe ko han men ko para ken mau lada ngidon spa lada ngidon ka jing don haing hasam ka ba pahu ka ba hai ken mau kata ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi kayalam yangi jungai nau blei kayalam yangi jungai nau blei ka penlong yang ya pi ki bru ki badang kwan susu ha ka jing em habangi long ki bru ki bakwan ha ka jing em ka penlong yang ya pi ban jungai na ki para bru ban jungai na ki hanman ki para habangi don kaspa ka peu haing asem habangi dap ngib yang na dong sadong ngim don jing duna ka penlong yang ban long dong shun yala ki jong ki hanman ki para ken mau haba ngi long nong shun iwe ya iwe habangi don kada ga jing bisni ya ki we habangi don habangi dap ngib yang ko hanman ko para ka penjngai yanga badepi now blay habat ba ngi jngai now blay habangi lepop lang ba kata ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi ngi du no ken ya kata ka jing kular ka bau blay ula kular kam tame ya kata ka jing suk beneng ka bamangi ngi don kam ha ka jing im balawe om dei bangi du no ya kata ka jing suk beneng ko han men ko para han rei ka pendu no ya ka jing suk ka bamangi ngi don kam hakane ka perthai kat bangi dang em hakane ka perthai ka pendu no ka shim no ka weng no ya kata ka jing suk ya kata ka jing lui lui jong ka danut ka junga ka jung pi jong ka ying ka sem ka junga ka jung pi dei mata ka dau Jisu u bata shay yang abadi pi ban ngar ngong shay halade ngi don kam ko han men ko para kapisa ngi don kam ko han men ko para kahajar ka tengka han rei ken mau habangi don kaspa ka peu habangi don kahajar ka tengka haka ying ka sem ka jungi haka jing em ka jungi kam dei ken ban pelong nong shun yangi mar keliang kam pandai ken ban jungai yang abadai pi na ki we ban now blei han rei ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi na mar ka dei ka jing ai ka jung blei ngi dei ban pandon kam ya ka ken na ka banta ka jing em junga ban yo ya kata ka jing suk beneng ban yo ya kata ka jing suk kat bangadon ka bangadon kam kat bangadang em ha kana ka perthai kadai ban ya rap yang aken ban le isnei na ka banta ka jing don kam jong ki we habang apanen kam ya kana kaspa ka peu ka hajar ka tengka ka bangadan ha ka jing em klempep kala ban ya lam ya nga lane ban kenjo ya kata ka jing suk habneng bat ha kana ka perthai ka baar ko han men ko para ngis yole seng yong habang ngiduk ngi kerdo habang ngi satngan mo ngi ong ba kadai ka jing tim ka jung blai han rei kan mau ne kon na sabe yole se kata ka jing duk ka jing kerdo ka junga ka jung pi lane ka jing satngan ka junga ka jung pi lane kata ka jing bom dap ka jing bom biang ka junga ka jung pi kadai hi ka bamangi ngile kadai hi ka bamangi ngile kadai ka pop ka sang ka junga ka jung pi ka ba penlong yang banduk ban kerdo ban long yang bade pi ban duna lane bom yo ya kata ka jing don kam ka junga ka jung pi om dai ka jing tim ka jung blai ni haban snu thu ya kane han re dai ka jing le ka junga ka jong pi hi kane ka apot baro ka wanchia ha ka jing em jungi ha po ka yeng ka sam ka jungi dai mangi hi bawan ra dai mangi hi bawan ra
Dain mata kedau sachisin ujisu khot wer yang abadipi ban pediang ya kena kajing hikai jungu. Haba piduk pikirdo pimdei bandan kata kajing tim yo blei. Pimdei bandan kata kajing kran persya yo blei. Bat pimdei bandan kata kajing kran persya ya kiwei. Namar ba om dayu blei ba IP kena kajing duk kajing kerdo. Lane kena ka apot ha kajing im jung pi ne ha kaying kasem ka jung pi ne ka jungi hanrei mangi hikeng ngilale ya kene. Nang capat ngi habas nuto sakawai pat kabanga kuaban pasha dipi kohan men ko para kadai kane kajing duk kajing kerdo kalong kawai kalanti lane kita kiba ki maujam kiban yalam yang i kamjan shoblei ngaong menni lada ngidap ngibyang lada ngidan kat bangidon kam ha kajing em ngi klet no yoblei hanrei haba ngiduna haba ngimdap ngimbyang ngidon ka jingshania tang yoblei marwei ngidon ka jingshania bat ka jing IT hau marwei de mata kadau ngaong sachisin baki de kita ki maujam ki bayalam yangi sha ublei kamjan kam eju kam kerpang haba ngidon ka jing ka bakerpang yoblei haba ngidon kata ka jingshania telitelan yala de hoblei kohan men ko para kawan ra ka jingkerku ha ka ying ka sem ka jungi yole se ka jingkerku ka ba ma pi pimla ban yo i yole se ka jingkerku ba ka ying ka sem jung pi ka yo pediang ha ka jung em ba ki wei ki para breu ki basong ki basa ha ka shnong ka thau ki para marjan jungi kimla ban smuthu kimla ban yo i hanrei kadon ka jingsuk kadon ka jung ye ej kadon ka jung ya long ka wei kadon ka jung ya map hapo ka ying ka sem ngui bon sen hakai melangga salang ke jungi kino ki long ying ki bapat ki bapra ki de ki long ying ki ba dap ki babiang ki baruspa hanre ki long ying ki baduk hanre ki long ying ki basubiang haga ke kamai ka ji ke jungki ka ying ka sem jungki ka pahu ka pahai ka ying ka sem ka jungki ka dap da ka jing ej ka dap da ka jing long ka wei dari mata kedau kohan men ko para sachisin ngong ba ka jingduk ka jingkerdu kawan ra ka jingkerku na ka banta ka ying ka sem ka junga ka jungpi sakawai pat ka jingduk ka jingkerdu kohan men ko para teng ka pendu mensim yang aba dia pi kanang penhiar susu kanang pen jenjar susu yang aba dia pi hanrei kan mau habangi dan kajingshania yau blei habamangi kan mau ya ka ke bau blei ula kular habangi kan mau ya ka ke bau blei ula hika yang iban le ladangi le ya kata kajing ej kata kajing kerman kajingi kata kajingshania kajingi hu klampep ngila ban weng no ya kijing lane ya ke kajing duk kajingi kadbang nang im hakane ke perthei kohan men ko para kini kidai ki mat pusan ki ba ngaku aban pasha dia pi ha gane kasngi kham tame habangi pusan ya kini kijing hikai ki ba jisu u hikai yangi sukma pi ki baduk naba kahima oblei kalong ka jong pi sukma pi ki batngan menta kat ba pidang im ha kana ka prathai namar enda pilapoi hakahima ka jong blei pin sadap pin sabiang om dei tang ha ka prathai kabalaway ka jungi hanrei ko hanmen ko para ladangidan kata ka jung shania haublei ladangidan kata ka jung ejaw blei ladangidan kata ka jung IT lade telitelan haublei ublei un sakrasyan yang abade pi ban light na kine ki apot lane ka jung sosat lane ka jung duk ka jung kerdu ka bang yamat ha ka jung em token ko hanmen ko para mata jarjar ngin kabrib ya lagi jong ki khmat ngin puson ya la ka jong ka jung em hatong ila im na em ya kene ka jing em ka baduk kat bang dang em ha kene ka perthai wala dang ngidan ka spa ka phau wala dang ngidan ka hajar ka tengka wala dang ngidap ngibyang utrayu kwa utrayu khot yang abade pi bangin em ka jing em kom ka jing em ki baduk kata ka jing shania kata ka jing IT yala de hoblei bar kajing pendon kam jungi ken ya ka spa ka phau ya ka hajar ka tangka ka bangidan na ka banta ka buram go jungu na ka banta ban leis nei ki we ban yalam ya ki we
ban laj na kato kajing shatngan lane kajing duk kajing kurdo. En yoro yau Jesus Christ. Trong ngin yang ngin plai la ka chong ka chingej Lai spa and kuwe. jing duai kerungej to nge kerpat yo blei kupa jungi bom juklet yala ki khon ha ga jing dan kam ka jung ki da ga jing shania to ken ngin bu ya baro ga jing dan kam ya ga jing kwa ga jing thrang jungi hakmat jung u ha ka ne ka khlemat Na kementau ku pabuku cungi ubishop cungi kilingdop ki katekis cungi mahaba ki pitmanai ka gospel kendup singa kenduk klem kajing arab ublei kajing trai jengki kanong leno ai ngi kerpa de me kutrai na kebenta kane kerempai rempai kristan jengi pengindup kan mau kumno haba ublei ulakot engi ngimlong ai badban penpau kajis ngongo ya u ngi kerpa de me kutrai Nagbenta iwe pa iwe nangi bangi dup singo thu yaw blay nagbenta kat ka bangi don klem da I thanik ek agent kani ka perthei I karpa de mi kutrai nagbenta ki kristan ki bakarni ha kapop paki khwan e yakaspa pakachingyo kamai pakin dup singo thu bakaspa kamara jing suk hendai tango blay ubala man ai ka chinkmen ngi karpa de mi kutrai Nagbenta ki brio baro pakin dup singo thu bakadai tang ublay ubala pan pen yaki pat pakin kerpat ya kecing yarap chung u ta kecing sungurit ni kerpat ya me ko try ngi duai na ka benta kecing dan kam bashemet jungi kerpang e bon ki kam ki bangi kwa ban le lane ban pendep ha ka ne kata yo ka bamenta ai bo try un krushan ai bo try un ai boringi bangi la ban pendep hok yakine baro karkum kambon kecing u ai bagi ne baro ki bangile akine kita yo bamenta kinwanra kita gijing e gijing kurku ha gijing em jungi bat hapo ka ying ka sem gijingi ngi kerpat ya me ko try nginang yai duai na kabanta ki bapang ki basitam na kabanta ki baduk ki bakerdo kamtame kito ki bomdan ka jakasong ka jakare na kabanta
bakin yo ya kabam kade kakup kasem kaying kasem kamlang ba ka jing rap jong ki bro ki babon kam tame leng ba ka jing persat jong men sim khoi jong oblei ngi kerpat ya me ko try Ikerpa jeme kutrai. ngi nang yai duai nak banta ki khna school jungi kerpang nak banta ki khna class 12 bat ki khna matric ki jungi bidang tho ya ki exam jung ki ha ki ne ki sngi ai bo try unang kerku kerdo ya ki unang don rengkar bat ki kinang la su ban krekot bah kam tame bakin la ban tho bah ki exam jung ki bakin yo yo so jong ka jing job ngi kerpat ya me ko try Ikerpa jeme kutrai. ni nang yai duai nak banta ka parish ka jungi kham tame ka jing pan kre jungi menta sashi benai nak banta ka jing pan kentang leng do ya idikan Dominic Merthang blai try kan rat kurku kurdo ya idikan ya ka ying ka sem ka jungi kurku kurdo ya ki khon jong ka ne ka parish ka jungi kereng ba ki long ki khon samla bat ki hep ki bare rukum ju kham tame kita ki ba kham sakmat ki batre nak banta kane ka jing pen ketang leng do hak parish ai ba leng ba ka jing tre ka jung ki leng ba ka jing don rangkat jung blai kinang la su ban pendep ya kane ka kam ke bala pen kam ti ki nak banta ka boram jung blai bar kum juru nak banta ka bah kamet jong ka parish ka jungi ngi kerpat ya me ko try Ikerpa jeme kutrai. jar jar sipor menta ko han men ko para wan ra bo kijing tua kijing kwa kijing don kam kijing pi kijing anut jung pi hak kejat kedik pena ukres ngi kerpat ya me ko try Ikerpa jeme kutrai. ko kpau bah beneng tos ngap tos ngeu ya kene kijing duai ya kene kijang nut bat kijing don kam jong ki khon ki jume ki belawan hakmat jume ha kene kisngi to ai to penur long ken yaki ladaki long kat kum kamon ka jume ngi pan kene dau kris utrai jungi amen Lai spa repusan. Iwanai nguya mitra. Iwanai nguya mitra. Iwanai nguya me. Iwanai nguya me. Toshimune upu. Bagi tewahame. Iwanai nguya
Amen. Toduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hunak ma do bleu pa badon bor baro. Na kebenca kejing ro bat borom bat keteng kejungu kejing mentoyengi bat balang buku jungu baro kawei. Kad ba ngile niam ya kejing maya jong me kotrai da ke ba pendep ya ke ba dei hok ka jong me ngikir padrid ya me ba kane ke ba ngiterwa sha ke borom sem jong me kan yalam yangi sha kejing penem dau kris utrai jongi amen. Utrai udan rengkat bat pi token tu yalaki donot tongenang utrai ublay jungi da sha kalong ka basang hak bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom chikut lengba utrai jungi uji sukres uba namar ke jingis nei ya jinglong bapop ki breu ulapan red yala de bayan kha yu na ka thei soti da ke jing sha shitom halor gading phna ulapan la yangi na ke jing ya bom jukut bada ke ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ke jing em bom jukut ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor chong ka beneng ngirwai ki chingwai ro yeme ban ngi pan bana klem sange ubakut utrai ublai ki pat neng pertei sawada kaburam chong me Hosanna, Hosanna, Torah you bless your throne. Hosanna, you bless Juno. And Yaro you bawan, Haga kertengu try. Meneng pertei sawada kaburam chong me. Hosanna, Torah, you bless your throne. Hosanna, you bless Juno. Dasha melong bokoj kotrai kathame jong kaching koj baro. Namar kata ngikir pad yame topen koj pen kentang ya kine kaching terwa jongi. Dag bapa yaman sim jung me kum kam cher halor chongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai chungi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya kejingsha sutom ula sim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to sim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hakaju korkom enda lalayabam ulashim yakukuri bad kebaingu biang yemi ulai hala kisenran uang toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom chukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kejingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ej. Kata sin bangi bang dunia uku, bangi dia kane kakuri, iben benar gajing yap jong mekotrai, kata du menwan. Namar kata ngi bapan menta ya gajing yap bar gajing mi pa jongu ngi terwa hame kotrai ya kupu jong gajing em bat ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyo yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban shakri ya me da kebas ngoret ngi kerpad ya me bangi ke bayo benta hakamet bat kasna mokres ngilong kiba lapan yatali ka wei daw men sem bakoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatla kaperthei bato penjana ya ka ha gajing ej rangkat badu Francis ukpa bako jungi uwal bad marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki balayothia da ka bekermen ya gajing me pat bad ya baro ki bakhlad no ha gajing isne jong me to pediang yaki sa gajing sai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpad me barengkat bad kamaria thisoti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krukhoj ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad bengini ro bad pendan borom me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kecing long kawe jongomen semba kut barok boram bad kecing ro chunom la chunom amen. Dak jingshania telitelan hau blai ko hanmen ko para to ken ngin bu sachisin ya gijing don kam jungi iwe peiwe ya ka yang ka sam ga jungi ya ka pares ga jungi habangi doai ya kana gijing doai ka bau kuresi ulahi kai yangi banduai ko pa jungi ba habneng ka long ka bakhoj ya karteng jungme kanwan ka hima jungme ka long ka mon jungme ha ka khandeu kumba habneng Pai ngi mantra ke jungbam jungi ke bahala ke sengi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke belas neu yangi adwat yalam yangi sha ke jingpan shoy henry tepan la yangi na ke bas neu to pan la yangi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sbun jungme to ai jing suk jing sa nya ke sengi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ga jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Nama kesume kalong kaima kesume kubur kubur silom silom ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai yapi ka jingsuk jonga nga yapi wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jingej jong ka balang jong me bar ha ka jingsbun jong me to ai ha kai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem bat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bat pi rengka bat piru tongin ya terwa ya ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Kukun lang bro du play make it keep over day who's girls and yangi Kukun lang bro du play make it keep over
Hakmi ukun lang broad jong oblay. Hakmi bakit no yakipop jong pertei. Suk yangi bala syakot. Syaka jeng kawai jong ukun lang broad. Kokan rad ngam syong hok mamanrung ngapo kayeng gajenga. Henry syong tang niktin kemen sem jenga kan sakya he. Kamat bat kasnamu Kris kan ribat kini lamingi syaka jeng embom jukan. Amen. Ars Pak Lai. Ars Pak Lai.
ars parko. Giêsu con lạy trong ngã, Giêsu có lộc cho ngã. Jajar halaga jong kadanot ngia ro ngia sengu ngia ke jing kublai ke bekerpang yo Giêsu na ke benta kenek kelemat kapor ke bekut kapor ke bekentang hak jing em ke jingi ke mamu ublai jingi ulawan rung ulawan shong walan sa rengkar batngi ai ba kenek jing pediang jingi yo Giêsu lang ba kenek Eucharis ko hermen ko para kapan klan kai bor yang abadepi bangilaban em ke jing em jingi nag benta ke borom ke jingu bangilaban penan kam kat ke bang yo kat ke bang don ha ke jing em jingi nag benta ke jing e ke jingi yo blai ngem pen pau ke jing e ke jing yo blai lang ba ke jing isne ke jingi ya ki wei ni wan rak maru Giêsu sa jisin ya lade ya ke jing don kam ke jingi ya ka yeng ke sem ke jingi ya ki bapang ke besitam ya ki baduk ke bekerdo ki basyam jing e jing jenjar ha ke jing em ai botrai un pe jung kme un pendap un penbiang un re un sumare ki baro da ke jing kermen kum ki khun kristan ko han men ko para to ken ngen phai soblei kat bang ge duwai ya ke ne ke jing duwai jing lakmen jubli arhajar arpusan kok pau bahabneng ai ba ke jing nge ka ba mela ai hangi hau khun chung me u Jesus Christ
Uhan men jungi bat keteleding jong kejing it ya kebak klang hagdano jungi dauman sembakoj kan kersiu biang hapo jungi ya kejing kerman balakarku na kebanta kejing wan kahima jungme to ai ba kejing jungme kan keladur yang i syai kenong bat bom ju sung taj jong kesembai jong ke gospel to ai ba kita kesembai kan keladur na syapo kalong breu keman breu dar keperthai mariang barok kawai kemelenti batikana jong ke beneng batmai bat keperthai batmai haba andala job tiao yakibo jong jing sneu kaborom jong me kantan shan chinam to ai ba kejing jong kejing lekmen kan kersiu biang hapo jongi ki pilgrim jong kejing kemen ya kejing angdut na kebanta kespa jong ke beneng to ai ba kata keju kejing kan penpriang ya kejing kemen ya kejing suk jong dong suspa jongi hasatla keperthai hame ublai jongi ya balakarku jinam kalong keberambat kejing ro jinam la jinam amen gok pa jongi Kemuan kehima cungme kalong kemon cungme hakendau kebah habneng pai ingi menta kejumbam cungi kebahala kesngi batama bengi kerengkang cungi kumbang ngerugi mabi kebeles new yangi adwat yalam yangi syaga jing penshoy henry depenlai yangi na kebas new amen kublai komaria kebadab dagi cungi utrai dan batpa belakarku ya pa na penengi kentai belakarku ya sok po cong pau jisu Komaria bako yakni chong blay to the wine of the montage ni kanang pop menta pada for kecinyap kecini amen kaburam hauk pa pada kon pada men sem bako kumba kelolong ba menengkong kumju menta barbara bo jinam la jinam amen dong ini aduai doa ngi kerpat ko blai badan bor baro bangin yomat yo so jong kata ke bangi layo pediang kum kasos kular lengba kine gijing maya daw kures utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ublai badan bor baro unkur ku ye pi ukpa badukon badaman sem bakot amen tolisuk id basyakri ublai da gijing id jong pi mar kaliang Sao spa kendai. Tinkerku, Kaburam hauk pa badukun hamet sim bakoi malok pamenikong jumitan boroboy jinam la jinam amen. Eni roy trai Yesus Kristus